Kublai step ya pi baro ki para lok prajor ki para bangi be saja sinpan haga nega step ila yok biang ya kaban ai ya ga nega jinghi kai ka pelengkot naga ktin ka jong ublai ka benta ka banga kwa ban ya benta bat pi haga nega step kalong wat kuslai yelade namar ki nong le sniu bunsin haga jing im jongi ngiju perkat kuslai lane tension leng aman sim du thia du dem namar kita kinong la sniu lane kita ki balek bom day Henry hagan de kopor tongin ya pe kato gat ne naga ktin ublay kumno ka keren ka hikaya ngi ban le ka ktin ngajong ublay naga sam lai punyaw dekot benengkong hadu baar ka ktin ublay ka ong wat pen kuslai yelade namar kinong le sniu lemne wat bishni ya kita ki balek bom hong namar shen on ot no ya ki kum uplang bat kin yap stai no kum ujhur bajerngam haga negat khot naga ktin ublay ka krenshai hangi bakam de yangi ban pen kuslai ban bishni ban du thia du dem namar kita ki balek sniu ki balek bom hok yangi namar kamde ka benta jongi bangin yelek persyak ban siu keliang daga basniu Henry ka de ka benta ka jong ublay ban bishar ban le ya kata kadau bangim de ban bishar ki wei kalong namar baga ktin ublay ka kren baka yathu hangi naga shiti upol shagi nong room lenong ka baar dekat benengkong ka ongkum ne naba kumta melong uba klem jing kren ksan a ubriu la melong ue ru me uba bishar namar hakatahi kaba me bishar ya weipat me penrem yalade namar ba me uba bishar me yaile ya kita kiju ki e ru hang ni i ka shiti ki jong pol shaki nongrum ka sneng ka kedo ka pen i yangi ba kamde yangi ban bishar ya ki wei kamde yangi ban bishar ban le persyak ya ki wei namar balai ngiru ngidang long kumju kumbalong maki Syuk naga gospel jong Lukas ka ong yangi Lukas lanong ban riu dekat balai punyaw ka ong kumno wat bisharu te on om bishar ya pi wat penrem te on om penrem ya pi to map no te on map ya pi hang ning yu i bagak tin jong blay ka hikaya yangi bakam de yangi ban bishar ki wei bat ka de yangi bang don kap yangi kalong ban map ya ki wei kenang ba on map ru yangi ban map yangi da ublay don sipun kit khot naga ktin ublay ka ba hikaya yangi bangim de ban le mar keliang lane ban penher keput ya kita kinong shun jongi kasi tiu pol si kinong room ka ong biang room kat ar lenong dekot ke bakat kendai dekot ke ba ar puwei wat long ma pi hi ki ba penher keput ko ki heb Henry pin ai ke jaka ya ka jing bitar ublay namar la tho ka jing penher keput kalong ka jong ngahi kan le ke liang manga ong utrai Henry lada unong shun jong me utngan men besa ya u lada usliang men ID ya u nama da ka balek kumta men kenton ya kir ngading berhem halor ka klik jong u what I ba on job no ya me da ka jong ka basniu Henry to job no ma me ya ka basniu da ka babha hang neng yu i baga ktin ublay ka pen shai shu baga jing pen her keput bat ka jing le keliang kam de ka benta jongi ban le Henry ka de ka kam ka jong ublay ban le Henry ka benta ka bangi de ban le kalong bangin le bahaya ki bat kam de da ka basniu bakan job yangi Henry ngin job mangi ya ka basniu da ka babha haga jaka bangide ban kuslai ngide ban duwai sha ublay paun isnai paun pelai nakata ka basniu ka dekot naga ktin ublay ka bau jisu uhika yangi ban duwai kalong Matius nriu khat lai lenong ban riu khat bakat lai to wat ya lam yangi sha ka jing pen shoy ru Henry
sumaringi nakapasniw na bagkajong me long kahima barkaburam ru halagerta amen kade gajing duway kabaw Jisu ulah kayangi bangin duway bau blay mauhi un sumaringi nakapasniw mangi bangin nilai persya ya kita kabasniw da kabasniw ngiyui bakadai yangi ban syuduway But ya sai bangin light na kabasniw kajing duway ya sai da kabasya jingit kalong kabadan kam bat kabakongsan namar kalong kalenti kabadai bat kaman ublay kadon nagaktin ublay kabayatu baleng ba kajing duway bat sya jingit kapan kala kongpong da kaba uta ba mut ban penyap usyak penyap kala ya kene ngilak ban syem na kitab Estar ladan wayu briu ubakerteng uhaman unong agang Badia une uhaman usim Ahasuerus ula kentiu bat ula thung ya halor kirang ba baro ki badan hakata kahima kajing sensyar jong usim bat une uhaman ula sngo sarong ya kabor jong kaladon kapor ba ula thung ban penjot ya kajat ban riujiu kumju ban pasi ya Mordekai une uhaman ula dashna lupa kerpang ru ya uding pasi ban pasi ya Mordekai Henry ka ka balajia ka ktinu blay ka yatu yangi ba onda Mordekai ulat tip ya kata ka kubor berkabut ka jong uhaman kala pensosi yu ba ulakat ya la kajan ba ula pong da kajan kan bat ula sum tepai bat ula mi syakanong bat ula lenyar jam bat kabakatang ka Estar ka bakha jong ka balong ka mahde jong usim kala phawat jing tip babalay Mordekai ule kumta onda kala tip barok ka ba ka Estar kala le kam syam laong ya kijat ban riujiu baki dei ban ya rawat ya raksum ban yelek persya ban yelek thama ka klem ong bat pha ban le kumta Henry ka bakha Estar ka pha ban le ya barok kijat ban riujiu kalong ban sya jing in laisi laimin kumju makaru padhadin kajing syacing it ka balajia kalalong ba ka ain bat penjot ya kijat penriujiu bat pasi ya Mordekai da uhaman kala kela kongpong uding pasi balashna da uhaman bat penyap ya Mordekai la pasi kela ban hau haman para lok bait ngitip bakajat penriujiu kidai kita kibala syakri bat kibanget ya ublay ubaim pada baki syajingit ki pai sya ublay la pelaj im yaki para lok bait kabor jong jing duai bat syajingit kalong ka badan bor ka kitab jong Isaya lanong abasan pupra dekhot ka banriu ko ong kaya thu ka ong hato kani kamlong ka jing syajingit bangalajit kabaloj no ya kijing kum kajing baman kabalau ya kijing kit lengkor bat kabapelaj luj ya ki baban shitom bat bapin penkain ya ka kenja lengkor baro hang na yu ka tin jong blay ka krensyai bakabor jong jing tuai sya jing in kala ban loj no ya kijing kum jong jing baman kijing sya te mrau kijing mlin basniu bat kita ki kijing jia basniu ki banjia berkalau no wat kita ke jingkit lengkor ke jingkit bakia ke jingkut slai baro lalau no habangi duai bat syajingit berka pelaj ru ya kita ke jing syak shitom ke jing ban ben kata ka de kabor jong jing syajingit ngiken mauru habau Jisu ula penkia yau kena bopang bhur ula ong ba on la ban penkia ya ki bakum kine ki bapang bhur dei de ka ba kumno Matius kan nyau dekat ba arpuai Matius kan nyau lenong dekat arpuai kong kumno Henry ukenja une ju mi no Henry tang da kajing duai bat kabasya jingin kum ta parlok bai haga jaka bangin le persya ngin wadau ban penjot ne le sniu mar kaliang ya no ki ba mut sniu ki ba le sniu yangi Henry tongin sange no ban le kum ta Henry tongin le bha yaki bat sya bau blay untip bau le mau syuduai syau try bau pelaj yangi naga baksniu ko blay shibun to blay on kerko yafi
Tongan duai na kapor. Atra Jesu blay bakodor ngawana kamat jong me ha kana ka step. Ada dana pedeng joki ni ki bayo sngo lamba ka tin ka jong me ablay. Ki bala sya ban ben ki ba sya le ben ki ba sya kren ben bat ki ba sya le snew. Andre ablay nga duai to ai ba ka do no jong ki try. Kan long ka ba jai ba ka do no jong ki kan phai sya me. Haja ka bakin mut snew haja ka bakin plan ban le igno no snew try. Andre ablay man pen jam ya ka do no jong ki. Bat ha ka ne ka klip mat to bu ya ka do no jong ki bakin phai sya me. Ki duai sya me. Da ka ba sya jingit. Bat ban kok ngui ka tin ko jong me ban le ya ka mon ko jong me ban ut sya me try ban yu i ha ba kita ki bru ki ba duai bat ki ba ut sya me wala da ka jing snew kala ap ya ki henre la pelaj im ya ki bat kom juru atrai blay nga duai ya ka ngapor ya baro ki bi osngo nga ngapor shashkor to isen elem ya ki bat to ngap ya ka jing duai jong ki bat ngai scam ki duai da ka dorot baro bat da ka donut ka bala pat ka bala wet try bat da blay ben jubab ya ka jing duai jong ki pelaj ya ki na ka bas new pelaj ki na ta ki jing jie ki ba ki shang ka wi ka jong soitan ki bor jing snew paro ki nong shun ki ap thap ya ki pelaj im ya ki try is ya ki pen im ya ki pen chai bor ya ki pen tengen ya ki bat ai ba ka jing su ka jong me ka san shar halo jong ki ha try ji su blay ba ko dor ka do wai ka ka bor ka jing sne jong me ka jing da jong me try ka snam jong me kan tap ya ki na bas new na ba do wai nga khat kar pa da kar teng jong chi su ban nasret amen but amen. Tô blay un kar ko ya pi